Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla u Bah Prestone Tynsong ha ka sngi Palei jong ka 31 tarik u Nailaber 2022, u la plie paidbah ïa ka jingkieng ba la shna thymmai ha ka wah Demthing ha ka shnong Umpling Shillong, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki MLA kiba kynthup ïa u Bah Pynïaid Sing Syiem, u Bah Alexander L Hek, u Bah Charles Pyngrope, ki nongkitkam shnong jong ka shnong Umpling, ka shnong Nongrah, ka shnong Rynjah bad ki paidbah nongshong shnong. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ki paidbah jong ka shnong Umpling ki la dawa ïa ka tnat PWD ban shna thymmai noh ïa kane ka jingkieng naduh u snem 2015, namar ba ka jingkieng kaba rim ka la sdang ban tor bad buh jingma ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. Hynrei na ka daw ka jingwan lynshop jong ka khlam jingpang COVID-19, ka jingthmu ban shna noh ïa kane ka jingkieng ka la shu sahkut noh la ar snem ei ei. U Bah Prestone u la ïathuh ruh ba ka tnat PWD kan sa shna pynheh noh ïa ka surok naduh ka shnong Rynjah shaduh Umpling, khnang ban pynsuk ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. Une u sienjam uba ar ngi lah ban ong. Balei ngi ong sa uwei pat u sienjam hadien ba la plie ïa kane ka jingkieng, ka long ba lada nga ïaid shadien khyndiat, ha u snem 2017, haba la sdang ban trei ka PHE ban ai um Umpling, ngi la bun, la kynduh bun ki jingeh, ba la don ka jingthmu ba na ka liang ki scheme, na ka liang kiei kiei ka long ba kin leh public ta. The then Minister in charge of PHE, Honorable Deputy Chief Minister ba don hangne mynta, Bah Prestone Tynsong, ngi la ïakynduh ïa i bad i ong ka shnong Umpling ka la dawa ban ïoh ïa ka um ha man ki ïa. Bad kumta kumta i la ai ïa ka direction ïa ka department. Bad ngi la ïoh ka um ka ïa mynta. La lait ki jingïama, ki jingkut, jingïania. La ïaid suk, hynrei mar ïa khie mynstep la peit tang ki mat dong. Te hynrei kane ka mat te kaba hadien ba ngi kynduh ïa i Minister in charge of the board, Bah Prestone, ïa u em. Leit ïa u, leit ïa stet mynta hi, but take a decision, but each household should be provided with drinking water. Hadien ïa ïaid, ka jingïaid lynti hadien ba ka connectivity ka la biang lyngba ka PWD department. Ngi ïoh ka jingkieng kum la kren i Development Secretary mynne, ka la khapngiah. Paidbah ka nang shong, nongshong shnong ha Umpling ka la bun. Mynta the population hapoh shnong Umpling ka la don kumba more than 12,000. More than 2,500 household. And a few more buildings are coming up. Ba kin settle hapoh shnong Umpling. Te ka la dawa shisha. Bad la ïoh mynta ka sngi, ka long ka sngi kaba kmen bakhraw haduh katta katta ïa ka shnong Umpling. Ba ngi la ïaid ban ïaid sharum shaneng biang ha kine ki ar snem. Hadien ba la wan ka pandemic, ka economic activity hapoh ka shnong ka la kot. If I may say, the GDP of Umpling has gone down very much. Ki briew kiba shong ha ka dong, ka dukan, ka gateway of Umpling. Ki dukan don ki hap ban khang noh. Ba kin leit wad kam noh shuwa, ba kin plie noh da kiwei ki dukan, ba kin leit noh kiwei ki jait kam. Nga sngewbha ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi ki nongshong shnong. Don ki dukan ba la hap khang. Namar kam don shuh ka jingkieng bad ka dei ka economic activity ka la start. On both sides, I believe, activity has started. Even the life has been normal. And we can start our activity. Te ngi dap ka jingkmen kaba sngewkhraw te, ba hadien ba la plie kane ka jingkieng, ba mynta ka sngi hi, plie ka la ïoh ban ïaid ban ïeng. Bad ki tang pynjan ki sa ïaid te. Hadien ba la jing ïakynduh na ka ïing jong nga, hadien ba dang shna ïa ka jingkieng, ba dang shna ïa ka jingkieng, la don ka jingkut na ka liang ka telecom ba haba ka internet kam treikam shuh. Online classes were going on and internet is not serving the purpose. But mynta, da ka jingsah jong ki engineer jong ka UD, ki la provide ïa ka ducting ha kato ka pud jingkieng, ha kaba any other service provider will come and you don't have to dig or you don't have to hang wires anymore. Te ngi kyrmen ba kito ki khynnah student kiba don shane hadien ba la lockdown, la don jingïar ba leh shah shitom. Bad kane ka shah shitom jong ngi mynta ka sngi ngi ïoh ban ïoh ba bad ngi sngewburom haduh katta katta ba Deputy Chief Minister mynta ka sngi la wan plie kane, iba la long nongshong shnong jong ka shnong jong ngi. Te ngi kyrmen ba ka jingangnud jong shnong Umpleng i dang bun. Lehse i dang ïakren bad department. Lehse sa kane kawei ka connectivity. Bro, Umpleng i don about newly existing. Hynrei kane ka jingkieng mynta dei u budlum jong shnong Umpleng. Te sa uwei u budlum lehse shnong Umpleng ba la dang ïa lah ban ïoh ïa ka lynti nangne na Dongsulum sha RES. It will be a great blessing for the people. Mara ka Umpleng mynta ka long ka center where we are surrounded from all sides, all around by the central government department, the BSF, Atomic Energy, All India Radio. We have the MLCU there. We have the power grid there. We have the rails all around. And ka Umpleng ka long kawei na ka center kaba ka long ka thoroughfare kaba baroh ka implement. So we need good roads and good roads and wide roads. Ka jinglong systematic lane ka jinglong organize jong ka rukom treikam jong ka Dorbar Shnong Umpleng. Lehse kaba kham pher, kaba kham ïar, ba ngan ïohi ha kiwei pat ki Dorbar Shnong. Ngi kum ki nongmihkhmat, hooid, ngi shim ïa ka bynta ban peit ban khmih ïa ka bit ka biang ha ka imlang sahlang. Khamtam nalor ka kamram jong ngi kum ki nongmihkhmat ban noh sniang ha ïing dorbar thaw aiñ, ka dei ban ïashim bynta ban wanrah ïa ki aiñ ba skhem, ki aiñ ba donkam na bynta ka jingdonkam ha ka jylla baroh kawei. Ka bynta kaba ar ruh kum ki nongmihkhmat nga sngew ban ong ba ngi donkam ruh ban peit pat ïa ka bit ka biang ha ka roi ka par jong ka jylla. Te ngi ju ïakren na ka por sha ka por ba ha kane ka shnong Umpleng ka jingroi stet lane ka growth ka kloi bha, ka stet bha ha kaba kiba bun na ki ïing man man u snem ki mih na ki company ki ïing ban thymmai hangne ha Umpleng. Haba ki bun ki briew ki nongshong shnong, haba la bun ki ïing kiba la ïohsngew da ka jingbatai na i rangbah shnong mynne, ngi sngewthuh ba kata ki basic necessities, ki jingdonkam ba ha khmat jong ki paidbah ki bun. Kumba shu ïakren noh, ka jingdonkam ïa ka um bam um dih kaba long ha khmat eh. Lehse kawei de ba ka koit ka khiah ba kumno ki nongshong shnong kin ïoh ban avail lane ban ïoh ïa ki jingïarap, khamtam lane ba ka koit ka khiah na ki government hospitals, na ki dispensaries, lane ki CHCs, ki PHCs kaba long ha sor ne ha nongkyndong. Te kine ruh ki dei kiwei ki bynta kaba donkam ha kane ka jingdonkam jong ki paidbah. Nangta ban ïakren shaphang ka lynti syngkien lane kata ka ïaid ka ïeng kaba ngi donkam ïa ka surok kaba heh kaba kylluid kaba lada ïoh ka lad lehse kaba ngi hap ban shna thymmai ruh wat kita ki bym pat don ïa ki surok na bynta ban suk kane ka wan jong ki paidbah. Te nga sngew ban ong ha kane ka por ba ka Dorbar Shnong Umpleng ka trei shitom bha bad minot thok ban pyrkhat bad step bad miet ban shong hangtei ka office jong ka shnong hangne khrum jong kane ka ïing dorbar hall ban ïamir jingmut na ka por sha ka por da kumno ki lad ki lynti ban ïoh ïarap. Ngi kum nongmihkhmat, lehse ngi ïoh ban wan tang shisien la don ngi poh shnong. Hynrei hooid ka kam kaba ngi dei ban rah ïa ka khubor sha ka sorkar ngi rah. Hynrei kaba kongsan hi ka jingtrei shitom dei ki nongïalam shnong. Khlem don ka jingsiew bainong ïa ki, khlem don ka jingsiew tulop ïa ki. Hynrei ki sacrifice lane ki aiti met bad mynsiem ïa ka shnong na ka jingbit jingbiang jong ki paidbah. Nga sngew ban ai ka jingïaroh bad ai khublei kyrpang ïa ki nongïalam shnong hangne bad kiwei ruh ki shnong kiba ïadon lang. Ha khmat jong phi, ha kaba ïadei ka jingtrei ïa kane ka Ichirwad Mawbrang double lane road kaba fund na ka World Bank. Kane ruh ka la ïaid shakhmat, ka la kyrmen ba sa katto katne por ba ki paidbah kin ïaishah khnang ban lah ban dep ïa kane ka surok. Bad lada dep kane ka surok kan long kawei pat ka lad ka lynti ban pynkiew ïa ka ïoh ka kwah khamtam sha kane ka dong ka thaiñ shiliang Umkhen lane kata kaba ngi ong ka New Shillong kaba mynta. Te kyrmen ka jingïalam jong i Deputy CM, kin lah ban pynurlong ïa kiba bun ki project ha kane ka constituency bad kiwei pat ki jaka hapoh ka jylla Meghalaya. Kiba long ki project kiba kham kongsan bad kiba lah ban ai jingïalam. Ka kamram jong ka sorkar jong ngi naduh u 2018 haduh ka khyllipmat kaba mynta, nga kwah ban ong ïa phi ka long ba ngi kwah ban ai ïa kaba bha tam ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Tang ba tang kawei ka jinglong briew, kumba ong Bah Pynïaid, kat nang ïoh nang kwah. Ïoh juti kwah sa sut. Lada ym ïoh sut, pynat ki khmut. Ki kmie ki kpa ki teng shitom jingmut hai. Balei ki shitom jingmut? Namar ba ki khun ki kwah lut ngan trei ïa ki jam. Te lei kata ngin ym lah ban leh tang la. Te ngi pyrshang ban identify ïa kaba ngi ong ki essentiality. Nga tharai kata ka dei ba donkam. Kino kino ki items kiba ha kata ka grade lane ka group essentiality, nga tharai kata ka dei ba donkam. Nga ka daw ka shnong Umpling kaba long kum ka shnong jong nga, 1987. Nga wan sah shane, ka dang dei ka shnong ha ka por kaba dang, nga tharai dang long ri khla. Bad ki thied jaka sha kane ka jaka nga tharai ki briew ki ong ki dei ki seng khlieh. Namar ba thied jaka ha ka por shi tyngka thiah, shi square feet. Ki hynmen jong nga jong ki hapoh shi tyngka thiah. Ong briew kiba duna ka khlieh. Khlieh ki thied jaka sha ka ba. Mano ba tip ba mynta, 87 bad mynta 2022, ka jingkylla ka ba lut ka dei. Ïa rangbah shnong mynne la pynpaw ba ka Umpling bad ka Rynjah ka dei ka corridor. Balei ngi ong ka corridor? Ngi la rai na ka liang ka sorkar jong ngi ba ki unceded building baroh kiba kynthup ïa ka secretariat ngin shift noh sha ka new township. Ha une u snem mynta nga kwah ïathuh ïa phi ngin shift shuwa ïa ka assembly. La kumno kumno ngi buh ïa ka target ba ha u bnai September lane October, ka assembly kaba nyngkong eh kaba ngin ïoh ïa ka jaka kaba biang, ka jaka kaba skhem, bad kaba ngin bteng, pateng la bteng, ka dei ha u snem 2022. Te ngi nga ïa ngi sa kop seh ba ïa ngi Umpling. Ban beh shatai shapoh assembly building ka mut ngi hap ïa dei nangne. Te kaba kren i Bah, mynta Bah Pynïaid bad i rangbah shnong. Kane ka jingkieng, i ong ka jingkieng Wah Kaliang. Mo, asa, i ong ka jingkieng Wah Kaliang. Kaba connect ïa ka Mirs. Nga la instruction ïa ki engineers, ki kot ki sla mynta ki dang ïa kyntrei. Bad nga shu kwah ban ïathuh lypa ïa phi, nga kwah ban pynrung na ka additional fund jong ka World Bank. Kaba ngi sa ïoh mynta ngi dang pynkhreh ïa ki kot ki sla, nga la ong ïa u CE, ïa ki SE, ïa ki engineer. Engage ïa ki consultant kiban wanrah ïa ka design kaba itynnad, kaba long ka iconic bridge. Namar kane ka dei hapoh sor jong ka sor Shillong. Te ngi kwah ba kan long kaba itynnad ka jaka. Bad nga la ju kren barabor ïa ka rangbah shnong, ïa ka komiti shnong, sngewbha pynthikna ban ïoh jaka. Namar ba kane ka dei ka jaka, ong ïa u briew, ka ri kynti jong u briew, te kam dei ba suk ïa ka jaka. Te ka jingïasngewthuh jong nga, ka komiti shnong, hapoh ka jingïalam jong i rangbah shnong ba don burom, imat ka jaka ngin ïoh. Bad lada ngi lah ban ïoh kham heh katta kata. Ko basan. Katba nang heh katta kata, lada ngi lah ban poi sha ka two lane. Te lada lah two lane ruh, ka intermediate lane ngim dei ban. Khnang ban suk ka ïa. Te mynta ban sangnud ïa ka Upleng dei sa kata. Dep kata te mynta la biang. Dep ka biang la biang tu ka biang. Dei ba nga sangnud ka dei sa kata kawei. Lada ngi ïoh sa kane ka jingkieng nangne, nga ngeit skhem ba kan pynsuk sai ïa ki paidbah. Ngi na ka liang ka sorkar kaba ngi sangnud mynta ka long ïa ka jingkhapngiah ka sor Shillong. Kiba bun bah kiba wan kylli jingkylli. Ko Bah Prestone, kaei phin leh na ka bynta ban lait ka jingkhapngiah, ka traffic jam kaba shyrkhei hapoh Shillong? Ka jubab jong nga kaba shu jubab beit marmet phrat, ym lah leh ei. Lait noh ka beit shnong ke. Phin leh kumno mynta haba ong noh ïa ki khuh parwi. Phin ïakren mynta ki waheh dong, phin kren ïa ka Mawkhlad, ïa ka Rynsamphia, ka Laitumkhrah, ki Nongthymmai. Nga trai ym long shuh ka ïakren. Ka jingkhapngiah ba la long. Bad dei na kata ka daw ka pynlong ïa ngi ka sorkar ba ngi ong ngi nang thied jaka 800 acre. Ngi expand ïa ka New Shillong. 800 acre ngi nang thied. Balei ngi kwah kumno phi ban lait ka jingkhapngiah, ka jingkwah jong ngi ka long ban shift lut ïa ki office sorkar. Lada ngi shift ïa ki office sorkar, ka jingkhapngiah ka la duna. Bad ïa kito ki building kiba don lypa mynta, ma da ban tip, ngi lah ban don ka city ka nongbah jong ngi kaba bit tam ka hospital lyngba ki private investors. Ngim lah batai. Phi, kata ka dei ka jingïohi jong ngi na ka liang ka sorkar, ngi ong ba la kumno kumno ngi hap ban shift ïa ka office sorkar baroh na sor Shillong bad ngi rah noh sha kata ka jaka kaba ngi ong ka New Shillong, khnang ba ki paidbah kin suk kin saiñ. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Bad mynta ngi la pyrshang ruh ban identify, ngi kwah ïa kaba pynmih bun ki bypass. Kawei mynta kaba ngi dang ïa trei shitom ban ïoh jaka ka long ka Western Bypass. Kaba ngi ong ba ym donkam shuh ban rung ha Shillong. Kata kawei pat kaba mynta kaba ngi ïa trei shitom ka long ban ïa pynïoh ïa ka bypass lane ka VIP road kaba link direct hangne Umroi. Nga sngewtynnat ban pyntip ïa phi ba ngi la ïoh sanction mynta ka shnong. Ka poi 75 klur mynta. Kaban ïaid na Mawlai bypass, kan mih sha tu sha Mawlai Umsaw ngi ong, nangta kan mih sha Umrynjah, bad direct kan poi sha airport, bad kan connect ïa katu kaba ngi ong ka Shillong bypass. Kata ka dei ka kam kaba ngi pyrshang na ka liang jong ka sorkar. Bad nga ngeit skhem da ka jingïatreilang, bad nga ngeit skhem ka jingangnud jong u paidbah jong ka Shillong baroh ngi lah ban pyndep ha kine ki snem kiba wan khyndiat por. Ki nongshong shnong, ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, ki kynsan na ka ri. Na ka daw kaba nga kwah ban ong ïa phi, to ngin ïatreilang bad ki nongmihkhmat jong phi, bad ngi ka sorkar, to ngin ïatreilang ngi lah shisha ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki paidbah. Kawei kaba kwah ban ïathuh ïa phi ka kam kaba ngi ïa pyrshang mynta ban leh ïa ka beautification of Shillong lyngba jong ka smart city. Kawei kaba ngi shim ka agenda kaba khmat eh ka long ba ngin relocate noh ïa ka ïew Mawlong kaba sah kito ki paralok jong ngi hangtei hapoh Them Ïew. Te ïa kane nga ong ïa phi, te kren ïa kata ki ïa. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngi long serious. Ngin beautify ïa kata ka ïew. Namar hangtei ka dei ka ïew duh. Ïew duh ka dei naduh ka por u barim u bajar. Te ngi kwah ban pynitynnad biang ïa ka ïew duh. Bad ngi kwah ruh mynta ngi ïoh jaka, nga sngew burom ïa u Syiem Mylliem. U la transfer ïa ka jaka 3 acre. Ai u Syiem Mylliem sha ka sorkar lyngba ka Urban Affairs Department. Bad ha kine ki 3 acre kaba ngi kwah ban leh ka long ba ngin shna ruh ïa kato ka ïew na ka bynta kine ki street hawkers kiba shong sha kylleng kylleng, ki ong sha Laitumkhrah, sha Motphran, ki ong sha Police Bazar, kylleng kylleng. Te ngi estimate la kumno kumno 800 ngut kiba kum kita. Ba ngin accommodate ïa ki ha kawei ka jaka kaba long hygienic, kaba khuid, kaba suba. Long thik kum kaba ïew la dei sha kiwei pat ki ri. Phi ïohi ba ki ju don kato ka weekly market kaba ki da shna bha ba kin shong ïa ki nongleit. Te lei ngim ong weekly, ka long daily market. Ban shong tu na ba kin jia. Kaba ar ka dei ban pynlait ïa ki jingkhapngiah. Bad kaba lai ka long ban ïohi ïa ki jingkyrmen. Kata ka dei kawei kaba don ha khmat jong ngi ha ka agenda kaba khmat eh ba ngi kwah ban ïohi ïa ka jingbylla jong ka Shillong. Kaba dei ka Shillong na ka por nga trai jong ki 80 haduh 90. Ïoh ba kum ka Shillong ïoh shuh ka jingbahar briew, ka jingitynnad kaba la kpar. Nga kwah ban ong ïa phi ba ngi kwah ban wanrah biang ïa ka dur jong ka. Ïa ka wah Umkhrah ngi la take over ban pynkhuid ïa ka. Hynrei kaba eh ka long lada ngi bret jaboh eh ba ngi te ngi ong kumno. Kaba ngin kyrpad ka long ïa ki nongshong shnong baroh ba kin sngewbha ban ïa cooperate bad kine ki program jong ka sorkar. Ba ngi kwah ban wanrah shisha kumno phi ïa ka jingitynnad kumba ka long mynshuwa. Ba sa shisien pat ka long. Nga ngan nga sngew sarong bha ba ngi leit kylleng kylleng. Nga phai ïa ka Shillong ka jong ngi. Phi rung sha ki locality kiba pher bapher. Nga phai pat don ka Shillong ka jingkhuid. Kylleng kylleng jong ka sor Shillong. Ngi ïa ka jingrakhe jong ngi ki jingïalap 50 snem. Ngi pyrshang ban ai fund katto katne ïa ki dorbar shnong ba kin pynitynnad ïa ki kynroh ha la ki jong ki jong ki shnong. Kiba don ka sap ïa ki ban draw ïa ki historical event lane ka cultural event lane kat kaba dei. Te kata ka dei kaba ngi leh. Ban nga ong ïa phi, ka Shillong kumba long mynta ka dei kaba khuid tam. Lada ki rung ki briew, ki tourist ki rung ha ki shnong ki thaw jong ngi, ka bym long shuh ban batai ka jingkhuid ka jingsngewbha ha kawei pa kawei ka shnong. Hynrei phi leit sha kiwei kiwei ki jylla, ym dei ki kren dei. Phi leit sha tang para North East, phi leit tang ha Assam, ha Guwahati, phi rung ki tui thaw. U ksew u ïaid hajuh, u ïaid hajuh, ka skiar ka ïaid hajuh. Ki ka bym ithuh thaw shuh. Hynrei ha Shillong jong ngi, nga ong ïa phi, kaba ngan ai burom ïa ki dorbar shnong. Ki dorbar shnong ki dei kiba trei shitom haduh katta ban ïohi ïa ka jingkhuid ka jingsngewbha jong ki lynti ka syrti ha la ki jong ki jong jaka. Te na ka liang jong ka committee ruh ngi ïa kwah ban focus bha na ka bynta ban pynitynnad bad ruh ban wanlah ïa ka surok kaba bha ha kawei pa kawei ka dong, ha kawei pa kawei ka shnong hapoh kane ka Shillong pyllun baroh kawei. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi. Te nga ai khublei shibun ïa u Bah Pynïaid. Nga dang kylli ma u kumno ka surok sha Upleng mynta shatei shatei kylli kylli u ong te la itynnad sa. Ba dang sah te sah kan la. Ïa kane ruh ka ban leh. Nga kyrpad ïa ki engineer jong ngi ba kin note down. Namar ba pynsiang tang ka rong. Ym biang ka nala. Tang shisnem ba jot ka surok. Te nga tharai sngewbha ban khia ïa kane haba phi shna ïa ka estimate, include lypa. Include lypa ha ka estimate jong phi. Number one, ïa ka nala. And number two, shu buh jaka ba ngi pynheh ka surok. Nga tharai nga ai ka direction through CE, through secretary. Ki utility shifting, teng teng ngi don bha ka problem. Haba ngi shna surok, teng teng ngi na pyrdi ngi shna ka estimate. Khlem khet ba don post light, ki khlem khet ba don ki pipe tu. Haba kato ïa khun ïa tu ba por tu ba ïa tu na. Ba por ba. Te mynta ngi ai ka direction na ka liang jong nga. Nga ong ba ki engineer baroh kiba shna ïa ka estimate. Haba don pipe tu include lypa ïa ka estimate. Khnang ba ngin leh ïa ka shifting. Nangta lada dei ïa ki post light ngi hap ban include lypa ïa ka estimate khnang ban pynsuk. Ïa kiwei kiwei da department ngi shu ai pisa ka jingpyndep ïa ka kam ban shift ïa ki light ki jong ngi. Kata ka dei kaba na ka liang jong ka PWD ngi pyrshang ban leh bad nga kyrmen skhem ha kine ki khyndiat snem kiba wan kin nang lah ban leh. Khyndiat ngi ïathuh ïa phi tang ban ïa kyrpad. Ka jylla Meghalaya jong ngi kaba ngi ong ka State Road PWD kaba hap ban thied tang ha ka PWD. Minus ïa ka National Highway ngi don kumba 9000 kilometer. 9000 kilometer ka surok kaba peit ma ngi direct ka PWD. 2000 tam ka dei ka National Highway kaba peit. Te naduh u 18, ba ngan ïathuh ïa phi ba phin tip. Haduh mynta ka sngi kaba ngi la lah na kita ki 9000, namar don ki surok kita ki 9000 kilometer kiba naduh ba sdang ban sdang naduh sdang surok, ym don ba leh ei ei. Ym don upgradation, ym don improvement, shu sahkut ïa. Ha kane ka sorkar hapoh jinglam jong u Conrad Sangma ngi ïathuh ïa phi, 4000 kilometer. 4000 kilometer ngi la lah ban upgrade bad ruh ban complete ïa ka resurfacing. Bad kaba sah mynta ka target kaba ngi buh haduh bnai March 2023. 2023 bnai March. Kaba ngi buh target lem bad ka PMGSY sa 1250 kilometer ba ngin pyndep ïa ki surok kiba dang bun bah ha ki nongkyndong khamtam kiba ym long shuh ban ïaid. Kata ka dei ka investment kaba ngi na ka jylla ngi leh. Bad ka long historical. Ym dei kum rah sarong. Phi lah ban ong ba Prestone la jan election. Ka dei rah sarong la dei long kren shuh. Khlem ïaid sha nongkyndong. Leit peit ïa ma phi nangta sa ong kaba ong ba Prestone kaba dei kaba dei. Lada ka bym dei, nga ong ïa phi, file ka case. Te nga shu kwah ban ïakren kumta ïa phi, iwei iwei, te ba ngi na ka liang sorkar kata ka dei ka jingangnud jong ngi, bad kata ka dei ka rai jong ngi. Ba ngi kwah ban ïohi shisha ba ki shnong ki thaw ha ka jylla ka jong ngi kin ïoh ïa ka surok kaba bit kaba biang. Namar ong ki riewshemphang, lada ngi ïoh ïa ka surok kaba bit kaba biang, ka ïoh ka kot ruh ka kiew. U bud lum dei ka surok. Kaba ar nangta ka kamai kajih ka wan hi nadien. Te dei na kata ka daw ma phi ngi buh ïa ka road sector ha khmat. Namar ba ngi ïohi shisha ïa ka jingdonkam jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla. The aspiration of this area is met today, where we inaugurated, and I'm sure by opening of this bridge, it will boost, it will help easing the hardship of the people this side. Total cost of this bridge is 5 crores. There is no extra additional cost leading to the undue delay. But as I said to you, it is completed within the prescribed original sanction amount. This is from CRF.